Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA ka Voice of the People Party na North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum habaya kran bat kilat patay khubor mentaka sengi ka shipotri uyayong arajar arpusaw ulaong ba umnget bakandon shisha kata ka jingpen kulmar ka badang shen ka jia hajayaw hakapor ba penlong jingyalang ka seng NPP namar kani ka de ka politik ni ka san perthai ka baki wei kingan ulaong ru baka VPP hi ka nget bet ha kata ka clean politics lani kata ka sensar khadar ka bakhoy bat kum ka seng kam ju pen slor ni hikai yiki nong kersan jongka bakin le yiki kam ki bemdei la benrap uba Adelbert Shusho uba Adelbert ula penram juru halor ka jingjia balik pentot ya ka jingyalang yalap election ka bala penlong daga seng NPP hajayaw pat ula kinturu iki nong kersan jong ka VPP bakimdei bandai pentot ni penkulmar ya ka jingyalang jong kiwei pat kiseng san perthei uba Adelbert ula pen syairu baha ka kamsan hima sima ka judon bet ki jingjia ba pher henrai amtepan laka donni am ka jing shisha baki wei ki seng kila keno persya ya ka VPP uba Adelbert ula ong baka bakham khrau ka ban penpau ka jing persya ya kita ki bakino kandai ha ka khat khandai tarik uyayong baru ula ong ru ba ki bakino hi ya ka VPP ki dei ki bala kutlat kut lenti namar kimdon kamsu banle da kumno ru Kublish bun kalong ka padang kami kani banai ke jing sai hoi rei ngam ko ban tuklar namar ban kalian spokesperson Dr. Barskem ladap ban penpau aku memiliki insiden ki ba jah ni isni lembaga public campaign ki wei ki political party le kalong bakali wan ja po ka constituency ki jonga kram bakan nomdon ki jing sotu bakala jong ki wei pat ngako banong takan ni ngatengam ngein bakan don ki jing sisa ya kata ka jing penplumar namar ba fi kani diga style of politics ka de ka dirty game ka baki wei ki nget ngite kum ka VP nget bet ka clean politics ngemju penslur ngemju hikairu ngi pulut ka por jing ta boro si senem naru por bakha ya ka VP kum no banai ban pensai ban persutu ipai ba kum no pensai mentai politics balai pensai mentai politics bat ka ka kamram ka jong pi kum ki electorate inong thabot henrei ngamngit namar balada ki dei ki bla register kerteng hok nali ki enrollment dei ka ba kiladon ka kerteng hapo ka party kidon ka ID proof temut ngi nomla ban ong da kumai pat ti nga sim hakawi ka banta nga penrem ru yani ka jingja ngam tip monobron ti lekum ni ka jingja kim de ban don ngalo ka party ngalo ka liang jong party kam de ban don man penthut ya ka wei pat ka party barang ya ka election campaign ti henrei nga sudon ban pensai pan ba namar ka politics ha politics ki jabi ba ki ba pher mo tiga ba lesi mentar huriu pat ba mo ko syukuran no bam ngimtip lakadon em ka jisisa kum ta keno VPP matau QBB ki seng QBB ki pat ba ki ba kersan ki parti hila bani perta kumju haka parti ka bangi dang haka jalang ka bangi pelong mangi lesi kum VPP nginom la ban ong no ban persisa bagi de ki brio jong kita ki parti sisa bam don proof ti lada maki la dapan le jong kamram ban pha kem lani itu ai ka an kan le la jong kamram ban insentif ki sisa tin rei kumu we na preng no mi khmat na ka VPP ngim ngai ya kum kini rengi kentu kan phamru ya ki bayit ki bathoin ki bodon kani de por election ninom le songshit ringin long berbor ki basirhem bat ngin ri berbor ka akor ka burom ai ba lada ka dei sisa ka ba ki don bantai te ki bri ki bakersan upra ni kumbong ong adu mentang ngamla persisa ka parti ngamla persisa bagi den kemdei rei lada ka dei ngong tangkat ni ngakentu ki wei baro ke bawah ini kindat sengi barang ya kini ki public campaign nam tak election lesi ka diga jing dom ka jing bitar jong kita kinong sensar lesi bros kata mla bantip ka boss inside mo ka ba lesi ka ba ada kalong takadur dengan syong tolong bejai-jai abi ka por ka ba kham khrau ka ba pipin penpau persya ya kita beri penpau persya dari sengi khat khandai tarik ndai kini ki ba keno bet pet ya ngi kom ka VPP nga ong ba it is an act of frustration and desperation kajing kutlat kabaki iba umdon lat chopat ko ngas ko pun kut tangkata ngit skemba kiki gen sapau ye kajing syabaro masudun banong tangkat ni hong yenum la banrung ha donu jumut perkhat jong kiwei namar ka kentien pun kan mau ba kajimut perkhat kadi ke jakari ka ba skem tam jong kajing lai lui long brio
Henry nga somong tangan ni maybe ka try gara bagi pajbar kala dom kala bitar kala khthang na ko sarkar ngi mi ki dak jingkarmen kap tak khon samla maybe kala bande gani ga reason ga blopen long yaki baki sothu bari stang pra banwan rai ga jingkala hani ga chala ga jungi ba pelong yaki baki long too excited mo na ka banta too excited bakin penpau ya gani ga jing ya ni ga jing kemen ga jing kermen ru kami tak jing kemen ga jing kermen ru na ta jongki Ni ipan kan lihat. ni imdon ya ka bangin lakon persisay kata nomor ba ada day ki badon ka proof bagi day sya ki brio jong pra tingi laban priang ya kata but komo ong mane ba hi penrem ru ya komo ni ka jingya parta le si mo komo syukuran no maka di kamon jong pai ba mo ka ngidon na ka jong ka constitutional right fundamental right ka ba kata ka freedom of speech and expression ki ba express halaki jong jong batai don ba express bayam don ba express barki don ba express dak bahala tikini ki ka ba kumakari lai lot ngidi ban priang hiru ya kani kumujing sya ba kan nu kan pang litu perkhat pat igajing keren ben kajing kentho jong ki wei pat apreng ni ka por jong jing lap election halu ba kila syukran bitangi ba arden kum presiden jong ka jong pra mo presiden jong voice of people party ka ba kiklet no pat ya ka nongrem kiklet no pat da ka ba ki pensawajur ya ta ka sur jong politics pat penja no pat ka sur jong policy